awai na kiseng leno ka jala Manipur kabala tip kerteng kum ka United National Liberation Front UNLF kabadang sian ka Ministry of Home Affairs kalapan bena ba kadai ka kanhun balong bean hne kasngi ka arp khandai terek unai weng arhajar arpulai kela yasoy ya kasos kular bat menjur ban sangeno ya ki kam tombor bat ki kam pentrim ban wan phaino sha kalanti jong ka jingsok Nakaliang Union Home Minister Amit Shah ulapan pau ke jing snokman ya ke jing wan chakman jong kani ke kenhun kani ke sinjam ka urlong hadin ba kani ke kenhun kalaya soy ya ke soskular hanong ba Delhi ka UNLF kadai ke kenhun sengle no ka barim ha jong ke jela Manipur ka bala menjur ban sange no ya ke kampen trim bat phaino sha kalenti ka badai Nakaliang Amit Shah ula pediang sngobha ya kani ke sinjam bat ai ku blai kerpang ya ki langba ki social media bakin la bania ha kalenti ka badai jong ka jingsuk na ka banta ka roi ka par jong ka jela kani ka rai jong ka UNLF ban sange no ya ke kampen trim bat ban wan sha kalenti jong ka jingsuk kan wan ra shibun ka jingkala ha ka jela Manipur bat kan wan ra ru nya ka syongsuk ka syongsngai